Ambil sogi gaming tem tas ngan hang ni bat ping ani kai phi namar bambun na pning jong phi bak lianga nama ka game jong phi kam la ban le kai namar bale ka tho bi kum ni half reach your daily healthy gaming limit. Please come back online on kata trick please take break on game healthy confirm te don pring phi ki bak lianga bale kalong kum ni ka game on te ngantar singa di kai phi te pikut ya kan video jonga ngani kai phi ku noi phine kitu ki balong kum ni ken te kitu ki balong kum ni tem le le nai pe pore ya phi ma te kitu ki balong ki bajia kum ni ka game phi te pikut ya kan video jonga ngani kai phi ku no ba phin le te kitu ki bam pat de ban subscribe ya ka channel jonga swa ban subscribe lang mo ban share lang pro jong phi kitu ki balong kum ni ka game khang ba tum tep lang ma pi ru ma te to wan ya khapna para kasi mo nya subscribe bet mo te tong ni kai bet noi phi kum no ba phin le mo te to tang le no ha game ni kai bet noi ya phi an no ka game ni kai bet noi phi hapo setting mo te to matang ngadang pli ka game ngadang loading ka game jong mo te ya phan anda ada loading ka game jong mo te tom tang adon hapo lubi ngadon hapo lubi mo te namana du babli thamai ka game ta ka free fire ta mo ka kham le bun jat ki ka kala pan bun jat mo te to ta te jap de ne po setting an salik ni po setting ni salik han po setting te kan pau ka ni ka basic pau ka ni ka basic ham te don em ni bato hani bato age range kamut hang tu bato age range kamut kadan ni below 18 or 18 or above te la phi ai ni below 18 ham kamut ka game jong phi phla ban le kai tang lai kan ta history ta ka da game jong phi kan sa long kum tu kan sa tho tu kan sa tho kan som la shu ban le kai la phi ai ni below 18 kan te la phi ai ni 18 or above kamut la phi la kai san ru kan ta ru kam le namar bali ka long ta namar bali la phi ai ni below 18 kamut ka long protect kaya dai na tuki khana ba le kai game than te namar don ham ki khana ki bisa le kai game hadu lai sao san ru ta ru kai sing te man ta ka free fire ba ka bi thamai namar bali la phi ai ni la da phi de nang dai ki khana bi le tin kamut ka free fire kan kam sa shu kan man le kai bon ka ta te la te phi kamut tang ki bal he ka da bi khat pras nim fidrong kamut kila ban le kai bon kan ta kamut ki tu bi le tin kamut kimla ban le kai bon kan ta te mud ong lada katuka ada mud ban ong katuka ka akal jong pi FB ka ba phishna em lada mo katu akal jong pi FB lada phishna em lada kam padap ya ka pras nem em pe pha kan ba phi bu ya ka tarik ka por ba phi ya ba por phishna FB em lada kam padap pras nem se jong em wat ju aire 18 or above lada phi 18 or above lada phi padap pras nem se jong kam ka tu akal jong pi kan sa suspend kan ban handai kan sa suspend tu em lada ka tu akal jong pi FB lada phi la kan FB kan lada phi la kan FB lada kam padap da pras nem se jong wat ju aire 18 or above lada phi 18 or above kam tu akal jong pi kan sa suspend kan ban depan tu em lada phi padap ka tu akal jong pi kan ka pras nem se jong wat ju aire 18 or above hab ai below 18 lada phi ai below 18 te kan nam sa suspend re lada tu akal jong pi kan padap re ka pras nem se jong kam hab ai below 18 lada adap te hab ai 18 or above te mas tu pilaya sai pilaya mo pilaya tu te takup tu hi dan kam re ban mo ban le kam tang tu hi kamut ka long te to ni sa next video sa ayung bisa ping na mi si bun ki video na channel jong na